Hello paralok ba ïeit, phi don bad nga ha kane ka por kaba mynta. Ha kane ka sngi kaba mynta nga pyrshang ban rwai kine ki jingrwai kiba nga shu thaw hi hangne automatically. Te nga shu rwai ïa ka ban pynsngew sha phi. Te kaei paidbah kaba phi don ban ong, sngewbha ban ïathuh hok. Namar ba ha ka jingshisha nga kwah ban long kum u nongrwai. Man ka por nga shait rwai, nga leit sha lum sha wah kumto nga rwai, nga siaw, nga kang kumto, nga sngewtynnat eh ïa ka ban rwai. Te mynta ka sngi nga pyrshang ïa ka ban rwai shane shapoh khlaw kaba nga don sha nga trei mynta shane shapoh khlaw. Te nga rwai kane ka jingrwai shaphang kane ka mariang kaba U Blei u la buh u la sat. Mo, ki jingitynnat ki jong ka kiba U Blei u la pynwandur ïa ka naduh ki sngi nyngkong, mo, u buh ki lum ki wah, nangta u buh ki ding ki siej ki phlang ki kymbat. Hangne ngi i ba kine ki ding ki siej ki phlang ki kymbat ki khih ñiep pa ñiep, ñiep pa ñiep da ka jingïeit, da ka jingkynoi thiah jong ka lyer pyngngad kaba beh ïa ki. Ki don la ka jong ka jingsngewtynnat. Namar kata ka daw katba nga dang shong nga poi ïa ka ban rwai ïa kane ka jingrwai. Te ïa paralok ngin ïa sngew noh, ngin ïa sngap noh ïa kane ka jingrwai ka jong nga. Mariang kaba itynnat shisha. Mariang ba la buh la sat da u longshuwa. Mariang ba itynnat ba la buh U Blei. Ha ka ki don ki ding ki siej, ki ding ki siej, lyngngai ki thiah da ka jingïeit. Ki them ki wah, ki phlang ki kymbat, ki ïa kmen da ka jingsngewtynnat. Asha nusha ma ngi u briew ban im ha pyrthei. Nga sngew jynjar, nga sngew lynga, namar ïa nga ym don jaka. Haba nga phah sha ki lum ki wah, katno ka mynsiem jong nga ka kmen. Kumba Blei u la buh ngi im ha pyrthei, ngi hap im kumne man la ka sngi. Ki ding ki siej, lyngngai ka jingïeit, ki lyer ba tymmen, ki beh ki kynshan katba mon. Khublei shibun.